Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka MOKAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef, hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. Ka Shad Suk Mynsiem kaba 25 jong ka Seng Khasi West Khasi Hills kaba la pynlong ha madan New Nongstoiñ ka la poi noh sha kaba kut ha ka 26 tarik u Jymmang 2025 da ka jingïashim bynta palat ïa ka 214 ngut ki nongshad ba kynthup ïa ki thei sotti bad ki rangkynsai. U Bah P. Ryntathiang, uba la long u Lamphang jong ka Seng Khasi West Khasi Hills District, u la ïathuh ba ha kane ka jingshad kam shym la shah pynthut ha ki bor ka mariang, wat hapdeng ka jingther jong u slap naduh ka sngi U Blei tad ha ka por 3 baje noh sngi mynta ka sngi, shuwa ban pyndep ïa ka nguh ka dem jong ka seng. Ha kane ka sngi, u Bah O. Pyngrope, uba la long u Lamphang jong ka Seng Khasi Seng Kmie na Shillong, u la pynhap ïa ka lama jong ka seng ryngkat ka jingïadon lang u Bah Haines Marbaniang, uba la long u pyndap phang jong ka Seng Khasi Seng Kmie bad kiwei kiwei ki tymmen ki san ka seng, lem bad u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District, u Bah Garrett L. S. N. Dyke bad kiwei kiwei ki ophisar. Te shuwa ba ngan pynhiar ïa kane ka lama, nyngkong nyngshap nga ai khublei ïa u President bad ki nongkitkam jong ka Seng Khasi Nongstoiñ, ki riewrangbah na ki tnat seng bapher bapher, khamtam ïa phi ki nongshad kynthei bad shynrang, ki nongpud ki nongtem, nongmih kai kynthei bad shynrang, bad khamtam eh ïa i DC jong ka Nongstoiñ, iba la ïadon ryngkat naduh ba sdang jong kane ka shad, iba la pynshngaiñ. Te nga ai khublei ïa phi baroh. Kane ka shad kumba la batai da i nongpynïaid, ka dei ka jingshad ainguh kaba shisien shisnem ïa U Blei Trai Kynrad. Ka jingainguh ïa u snem uba la dep, bad ha kajuh ka por ruh ka jingpan ka jingkyrpad ïa U Blei Trai Kynrad ba une u snem uba mynta ruh un nang theh sei ki jingkyrkhu ma u, ba ngin ïoh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah, ba ngin ïa bit, ba ngin ïa biang ha ka trei ka ktah, ha ka rep ka riang, ha ka khaïi ka pateng. Te kane ka shad ha kajuh ka rukom, ha kajuh ka por, ka long ruh kum ka dak ba ngi pyni sha ka pyrthei Ba dei lyngba kane ka shad ba ngi don, ba ngi pyni sha ka pyrthei ba ngi don la ka jong ka niam, ba ngi don la ka jong ki riti, ba ngi don la ki jong ki dustur. Te shuwa ba ngan pynhiar ïa kane ka lama kum ka dak jong ka jingpynwai bad pynkut noh ïa kane ka shad jong une u snem 2025, nga ai khublei kitbok ïa phi baroh iwei pa iwei. To ngin nang ïa koit, ngin nang ïa khiah, ngin nang ïa bit, ngin nang ïa biang, ngin sa ïa kynduh pat ha uwei u snem 2026. Tang da kine ki kyntien ngan pynhiar noh ïa ka lama. Ka Seng Khasi Kmie kan sa ai sngewbha kawei ka lama kaba heh kaba pynpynher. To, to, to.